kertula paro ngin pertasnong ngin pentep paipa mi paipa ngin snap hega jimi agak jigren juga all party meeting apa kesokar kan ibu paipa ukursian ini waktu baru ngilas tangani ay bagi paipa kamado kam shijor kamale nama kata kalawai ka ap ka blawai ka pernah ka VPP ka khot ka wer ya ki samla shen rang bat kan thai ki long kme ki rang ba banwan shaka jingalang hajan additional secretariat ha ka por khat arbaji minsngi ha ka khat khandai tarik minta ubanai banya ap ye ka ei ka ba mi na ka jingalang jong baro ki party ni ko all party meeting ka jingyawan lang jong phi baro kan long ka jingkermen ya ki khon ki kti bat ka lawe jong ka jat benriu kapor ban pen kelang men sim jabing jong pi jong ngang ka VPP men ta ka ben bna kam jam ka kap kak tien duna pi men ta sa ta ke klen la thangเป็นบังที่เดวเม็ดกันตังกะจัดเป็นริวที่หมดบันบังดูบัดเดบยากาหัดลิวลาเวชาเอกิขนาบุลีชูปัสกีกระดานลาชูบาบีปันวัดกีกัมบามาลุมาmau siang kita samla menta wat ki khusai ka mangin ya kun mangi men sim jabing dan rem lengkat bapi lada ham chau umat le play kasna wat ting bait ba wat ting Shark mat ngin jam Wat ting bait ba wat ting Shark mat ngin jam